si begincang ini ladang ha pancong bolo simi begincang ladang numbian bian numbian the match sabrang Muslim ya ka bha ka jungi pat wanle ka ya ka bha ka jungi ya ka e ka badi ka hok ka jungi ka ne ka hok ka jungi hadu mata ka patkut ka jingbong kut ka long ba ngim sim layo mata ni ka ba ilawan adu ne nasab Adin ban nak kalian juga KSU hak ni benai baladep hi kalalap ya kata kacing bab ya bet hak rukom thungkam ya kinas hang ni po jaka sumar hapo migram nak kalian juga KSU hak benai baladep hi kaladep panwan hiar seni ban slow show director halor kita kimat jing dawa ban kumbet ya kani rukom thungkam nurse hang ni po hospital Hindrai kat padang ya kipor hi kat haduk menta nak kalian juga director simla sengap ya kani ka jing dawa jong ka seng KSU kepala pelong ba menta kasi nak kalian jong ki KSU ki lawan hak ni ka hang ni apa office jong u director ban sedang ya kata ka jing ya ki ka ba jai jong ki ha ka ba ki la sedang duduk menem sengi bat kani kandang beteng kat ba nakabod jeng kini ki ba day ban pech hang ne pot ni grim hi kim pen bet ya kini ki jing kulmar ki ba mi ha kani ka thungkam thungjam ha po kani ka hospital dan nakaleng jengi menta kasi ngilayo ban yakran bat I president rang ba jong ka KSU iba lambok star marngar bat kumjuru iba la pensko yang ya ka e ka daw ban nakaleng jong ka KSU hi kala sim yang ni ka senjam bakan syong ya ki hang ne po hospital Hingga jingwan ban pelong kan liang juga seng ban pelong ke ki ba jai ban ni sutu kan di ka juga sumar yang kuat ban ya pelong agresif mood kidau bebon hi ke jinglong juman po ne greps ngasarai wei nong song jong jala yu I jing toko jing terkam po ne greps nado kom thungkam thungjam bat wei bat ki kam ki ba ni kum ka seng teng yang melak su ngap labun teli ki senjam ngilaya ngilapan snow ngil ajin tho na kaliang juga seng hai kendiat benai kelap kendu kan persno mar khmat direktor ndai kita kimat kiba kaki isu ke persno na kaliang direktor ule klut ule kuman om tang kata na kaliang keseng ngilapha ro ka jingtho wa chau menteri rangba sekar jala ngila persno ke arngot ke MP jong jala jongi makiru kelele la jong kamram kumbaki panpau sengi ke tho city wat sakpo ka union ministry jong ka papej tanat ka kwat ka kya hari kita boro ang iba uni direktor iba ko snap snap wat yang ta ka panpau bad pipej ka jing kom thungkam thungjam ni ha ki khndiat snam la le phi iba kini ki abadai ki kinosis kiba bohni ki wan po Rajasthan bakwi pat ki chala aga bajing so ba ka jing ut jinam hi gi so tho ba hot ki la ban pas ka exam man rai in practical ban sumar ki nong pang kalong kuduna hadu kata adu ka ktien ban communicate ki nong pang ru ki mla ban kren English ya ban kren Hindi ba pi pai ka ratio ta phau phau bat ar phau ru I pen ban ba kinos senrang ken sumar ki numpang kan thai pi so thu I kalong kum ajing sha girim so thu bendon ka check san balan tingi kuwa ba kita ki rom pendej bat pi kar kawar ka arta thungkam thungjam ru man swan ka jik penjalan kalong duk lai pusan menta tang duk lai phok tingi gini giru sedang persang pan khanglat pat ka lat kebu ki trai muluk ki trai jalap ken yo ya se menta pan yo ka kam jam ne po ka star ne ni kan te kini kimat ki ba khmat bat ka tu ka ni bebon ba kimat ki melapan kedau rai ka jing ya sakmat kene ka current recruitment mentaro I ngi ong ba direktor persno ba sange so support ka ba pelak penbet kini kan rom kadang hari kaliang direktor ngi ibu snap kuman ka pelong ka seng ba ngi hap ban sim ni senjam ban song kani belong indefinite strike ni po klau jo kene ni grem tat adu un I ba ka I jing sa score ba I ka respond na kaliang direktor yi kimat jing ba ka seng kala po kama kani ka jing yaki jong ka seng
ngilang yekteng ko malak den nongkong ba kasia bengila tho la abun teli ki tim la pha la bun teli ngas ngo ba tang bang dang ya jaka talenti ban su ya jaka ti ban snow long ba jing thong I ba ni director kinchnem tengi man se ban sim kan senjam ban song ni defne strat ban ngin kwa ban I ba kita kimat ni tawa jong ka seng labu khmat ni director pun sa skor bun snow ba pen bet ki juna ba ni labu khmat ni director kat kum ka jing I jungi kam dei tang ni jaka sumar ki bale jong ka central wat ki jaka puli ro pi pet muksa tang po nehu ni ibun sien ba kimi ikan ram bat kimi ki jing bom sultanat kalkom terkap kawai ka daw le se ki ni ki bereu ban penya su la kolong ti skul ba ne hu ni po ni krem teng teng le se kem so thu ya kata ka sentiment jong ka jala jongi yo se kem so thu jinglong jaman po ka jala jongi ne le kem khin snap ya ka e ka jingdon kam jongi kem trai muluk ki trai jala bat le se ki ni ngi ka ban a ka jing sneng Piwan sini ban a jing sakri ba nanti ka bahok ba bej khem na syaliang khem na ong ba pinwan pan pihir keput ne ban keput pat ki trai muluk mar kum kolong teng teng ki central institution la kolong jika sumar jika puli teng teng ki long anti tribal ti habangi pej pat ya ka jing ut jina mi kun samla bla pen tebet jing puli ba fer hakon pedeng jong ta jing ong bangi kedu kam kedu jam teng teng la khangla no jika ni ka ni grem kadan humpo ka jala jungi la ki trai jala ki mi kam ni sai gen lek kata ka jing kli sai gen lek jen ngi krendu ba khamta mi jaka sumar le gong ya quality ngam la ban kompromis ngi yo de ben yo ki berbet tebet ki bala ban aji sakri ba pagatam ji ki nongpang le da wan ki breu ki bom nang taban sumaru ba khadu je jing je susui ti nongpang non ba khli ngi kani ka jaka sumar ba he tam po jala jungi bade jong sarkar India masno ba kede ban agi jing sakri pakatam ni duna plan ki jaka sumar po no ba solong babet babiang ko mo ong ka sin krem ba de ko ba he ni kwa ba kene kan ai kata chispa spa jing sakri ba batam je ki no pang wan sumar ne po no ne po start ni kan I kene ko makran kong se kene ka de ka ong kum no ka attitude ne kata kar kom prakhat padan juki buana sabab ng kheni yu yekini jengi kita itu muluk dalam ngi khmi len tiba sarkar ka pha sarkar ni ka pha ni bon long kum director om dei wan new rot pa ka hok jing ki trai trim luk trai jala ni kwa bom so thu wan ni doi ban ai jing sakari bat doi ban priang ni ke ka ba ki pa ng song snong bat kham tam ki trai trim luk po jala mi khlia ki so thu bat ki dan kam ya ka ban bha ya kom tari kam ne po ni krem pi ka sarkar jala hot bun sin ka ong ba kam dei put usam hak ti jong ka sarkar jala ban pet bat khmi ikini Andai ngosobon ong pinu jor pat gibi ki jala po time stay lamingi ki sukar jala ki don jala jong ka ikhtiar don jong ka ko sukar jala ngat try ka namla ban therkti kadon lo jong ka benta ban le kadon lo jong benta ya ban kan pen snow sukar dia bat ka dei ka kamera mo jong ka ban pej ban khmi ya jinglong jongman ka ibala ji ne po ne krem ma fi kan mau wat po man swaru tang ban puli ki doktor niru las dang ban yurat ya hok jongi kum trai tremluk de dia mu yakhi ke su sayu jon khuntai teli gisit tinga so kum kita ki ibro ki jelong te hajing sisale kim da hiru ban apa do ban mi je khi gi ma so tho ban priang kan wat tang jing a jing tho ro huntai kum kolong igin gi bri kum khichnap kapalong pa je ka seng ni haban sim kum ni senja